Ka Meghalaya ka don haka kerdan ka pasau hagi jingkit kli ki bdang sa haka GSDP hakari baro ka wei ka balai hanot is. Ka Meghalaya ka don haka kerdan ka pasau hakari baro ka wei dei berka jingalam bapau nam hadu ka jingken GSDP kat kum ka kaipot jong ka CAG. Ka jela ka ya kendu ya karam rengkat berka jingkiu ka bajur hakaram berka jingkiu naga GOI. Wan basau ka Meghalaya nak jingda bram hapo kari India. Yo top list bet ka jela jongi naki kamba mentoi baro tangba kadipat ka jela bakit ram namar tang ka bai siu kinong ai buj kisuki Sherman jong ka sorkar ru tip ka nos klur shipnai ki hapen lut. Kat bai ki MA lani ki PhD pat ka sorkar ka budor yaki tangkat hajar shipnai. Kataru tang kendiat ki banyo rungkli. Pet kani ka kubor bathat lengkerang ya ka jing sa ram ka jela. Ngila banong kamat ya dep sedo. Henry dongit ken mau bakane ka jing dabram ka keta yangi ki pajba lengba ki jing kiudor ki mar ki mata nalor bakila ki dor lupa.